Oh, da wan phi? Oh, da wan na. Katu kynthai ba? Sanu ba mi ga? Kynthai ga te. Oh, ka kynthai, to ka chka me. Man ngam noi te, phi klam beit shang phi. Ham mut ruh klam beit, shisien u phone na mai nang tip me, ka kynthai wa klam phone. Pynïoh to ka chka me. Da ban khlem me ngan ka yung ka sem, wa ïa chong me ka heine. Me dei mut to ka chka me, i leh klam phone ki nga. Me ong me myntip, ka chka me ka to. Tip ka, boi wa. Bakla number ba phone te. Ham mut khein beit nga, bakla number, phone na mai, ka wa phone pia itu ida, ba man da phone na mai, jok ïoh phone ran pia, heini yung ïong nga, ïa chong mi ka. Tip ka nga na em ra u leh oi te te. Oh, khein beit ha mi nga mo. Nga mo tu, ko ar hi bun ktien no mai. Em ka mari klam mai, ong ai mai, thok tu kynthai nga, ku tu wa klam nga shisien. Heini ïong nga chong ko. Phone na mai, ong ka dei, i khih bata poi de lor ni pha. Mai thok nga tu kynthai, i leh klam nga kam phu ïong nga chong ko. Bok guru ak heh tngai te, em kam ra ri klam mo mai. Te ka u klam jat phi non kwah phi pynhiar kput cha nga. Bo pun ktien re mai thok tu kynthai u klam phone nga ko bata stak sang ïong nga chong ko. Mai ïa nga tu kynthai u klam phone nga. Te nga chnu tip ka. Nga tip re te mai ïa tu kynthai. Ka tu klam phone ïong ïong nga heine. Ko bata stak ïong ïong nga heine. Ma dei to ka chka me i leh phone na mai, i leh rap ko. Ong o boi bakla number phi. To re mai thok nga tu kynthai ka te em kam ri bun ktien. Bok, han bia kini ma jinglong me. Oh, pha su klam phone nga. Oh. Dak ïong nga chong me ak heh me nga han pa ïa. Ma madam em mai wa ak me li. Oi. Te to, okay, bigar at bakte. Nga te miet ba gari ni bro. Mut ka dem ma bok nu phi len. Ila ong mim bot bak te ni ong ma te ya ni mynta. Hau ong mim bot bak te na. Te te ba nga li te ba ni bro. Man i te u len na. Man i tu us nge. Khut. Sa jung phan pia da nu pau. Klam he er la ba. Wei kam nu e. Ei mli nya ga phone ta da nu pau ram. Hon pia pha thoh ro bro ram. Wei kam nu ile. Kwah song phi pynjat pra ïung ka sam ïung iwe. Bo aiñ ni re, bo kylleng ni re. Kam nu, kam nu aiñ o. O aiñ ni se bo kylleng ni re. To iro kylleng ni. Pa nga te khmat ong ka klam o. Oh, to re, bo kylleng ni. Oh. Kylli ka nong. Oh, nga ko kylli le mai, bo kylleng ni re, o aiñ mi te. Ong ne kylli mo pa, ïa maya ïa phi ong ne. Ong maya skip phi pa. To pha wan kwah an pho u chong sa ong to kwah an pho ïa ki hur hur har har. Tau to mo ki te ki hur hur har har. Por te nang em ki por ïa lo ka la slap. Kam na syn ru ong ka bru ki ong bru ki ong nga ka tu ne. Hawa phone de ka phone le ka ra. Wei klam he ka tu wei ong ki nga lor ni ne. Sei ong phi nga lor ni. U lok le ti phu ïong nga ti em daw lor ne. Sei chong pele chong pele ha yung ïong nga he. Phi em pia kat kat te bai klam wei phi. To sap isen pia ku jerain pia. Nga ti bo tang i drong i khlai le. Ab dun ni bha te sa ja phi em chuti de ïong chi bnai. Boi kylleng ni re, nga him chuti a dui bha ini, him chi bna. Te mai pat ban. Kam nu chau klap sñiawthoh ïa phi. Dong ïa phi nga em jingïator ni bro. Tu kat wan khuid ïung, khuid sem ko te. Man jingmut em jingïator o kam. Jynjar ko man dam sñiawthoh ïa phi. Bok, khublei ïa ini shibun waroh ïa ini ka ktien jong phi. Kong, map ïa nga ïa ini waroh jingpynkhlaiñ jong nga hi. Te em ruh kwah ba sih ïa ka yung ka sem jong phi. Shong suk phi nga u lai. Dei lyput mi ka dei. Phi khih cha. Ka rong phi em jingïator o ka. Man ju khih an ka bun. Kam ngan ïa jingeh leh. To, da ban to hi mynta ka kurim me. Te bo dang mutdur ka bo kiwin hi phone. Te tang da to na ai te. To hi di ka rasa. Kam no ro to ka. Kam ong. Haba nga hi em jingïatoh wa phi da nga sñiaw to ka wa beit. To to, lada mynta to ai i pait ong ka. Ila ong mem bot ba te, ong mem te ya ni mynta, ha ong mem bot ba te na. Te te ba, nga te ba ya ni bro. Sei ong phi nga lor ni. U lok le ti phu yong nga ti ti em da halor ne. Shi chong thali, chong thali ha ïing yong nga. Ini waroh le. I bakla yong nga hi. Ma huna. Du pal sa tat. Ji ïa nga ini waroh le. Um huna kat kam ïoh. No pal sa. Tina, i leh ïam pha. Tina, i khih pha. Em rna. Ha? Em ba sa, i khih ïam pha. Pha i lem khana pha na. Ïa wat em lok bok le. Huna pha u kset. Murai mau khana pha nga. Ham bia tip pha ru em lok o. Chi katu hynba ïa i chong pho o da je ar phone da ka lok o je am ru wan da ka lok um hom ta. Nga ong jan tip bad pha na wat em lok um ta. Tip bad na. Hynba ïa ong jan tha tip bad pho em lok um na. I tir mo to ong i pha ni da dep ong, liwan biang chot o pat ai peki kam tun nong. Tu ka khon phle ong jan tip bad pho em lok um ta na. Chunu tip na phi le ong an phi re te wat em lok um na. Tas te ong pha nga ong jan tip bad pha na. Nga sa ro ji pha kam ne. Nga chunu tip ba tong ja o am ja o te. Te ste Tina, sngewthuh na, sngewthuh ba nga bakla ini waroh, ba da tip ba da pha le da em lok, o da em lok te jingbakla yong nga hi se. Per, nto ruh phi bakla, nga le bakla ïa. Hawa, dang ïa chong o le, dang hun o le kamni. Da em hi uta tymot na tymot ïa nga. Hawa da bym biang lut ui i, na dong sha dong le. Wa pynathaw ïa ni jingeh. Te ji ïa nga kamni. To Tina to bo sngewsih pha to. La pan map o do o bo dang map ui pha. Tip kat pin le ïa. Dang ïa hi mai map ïa nga. Te la kyrpad ïa o nong. Hai man bru kata kam te sudi bakla ïa sa. Bo dang map o ui pha. La cha o. Te kata da miet kata bo la da re te lan step. Te le sa song im tu le.